Himen ko para ngiyos ngo kum gini ki jingiathuhlypa na ki buryo nang ni nang ta ki ong hana kata kas ngi kan kut no ka partay. Ni don ki buryo ki ong kan jia ke jingjia ba shirke. Bad habang ngiyos ngo ngi baro ngi ting. Bale ngi ting na mar ngim don jingai. Jisu ong jaru bang ngi wala daw yapru unim. But kane kade ka jingkular jongu Jisu. Ngi haban ngit hakiburyu ke bak yathuhlypa bun ke baro ne ngi haban ngit hau Jisu ula peni lupa da ke jingim jongu kai ka ban sajia naga ta daw kam Marta Maria bad Lazarus kilongi nuksa babayangi kilayo I hala ki jongi kamat kai ka bala ja kamat haba Lazarus ula yam Jisu ula penmi pat yawu Jisu ula penim biang yawu Jisu ang ladapi ngait wan ladapi ap pen uta uba bad ngait hau Jisu ngide ben ngait hau Jisu ka jingait ka ba kongsan kaya ka jinglong percaya ka jingait jingting don gibri ka ba penting yangi habon girukam. They say, don't born giburyu, habang yus ngo kum kini ki jingiathuhlypa kila ting, baleng ting na margim don jingait hau Jisu. Ban light na ke jingting u Jisu ula ai iya ke lindi, haba ki apostol kila shepting ha ke duria u Jisu ang what shepting ngait hanga. Enre born giburyu ki jid ban ha ke jing shepting ban ya ka jingait. Buon ki beri ki kloy ben snap ya ke jingi kai baharo ka bawan na ka perte ya ke jingi kai jong u Jisu la yathuhlypa u Jisu la ang haba piyoy kum gini ki dakishin kin mau leze kala janwa ya ka perte henre u Jisu la ben rapro don mano batip ya ke jingwai jong ka perte light no uble upa wat ya u kundru untip Wad yaw Jisu ru tip. Tang ublay upa utip. Lada ublay upa marway utip. Badu Jisu patlaban tip. Kumno ngi ki brio ngi laban tip. Kane kalong ka jinglong nga bangi deven sautu. Nakataka daw buon ki jingiathuhlypa jongga parte kalamshim la seiso kalamshim la urlong. Namar ki yathuhlypa ha ka jingtaray ngataray ngamudur ne nga yusngo. Nenga yo iki ong henre bunsin ya ki jingyoi jongki ke jingyos no jongki ya ka jingtarai jongki ke jimudur jongki kamju seiso namar kamju wan na upa